Sugar nakaslem jong unongsan hima. Amdan bapoy perkat bat mudur baka kinhon rawai bat tem kasurna nong kendong kabakid khot ki deitang ki nongrep bat nong bela ki badai ne kasnong lynching bat ki marjan snong kabaha bahmau kenro constituency East Khasi Hills bakin sedang ban pau hakini ke jok hadu bajan laman lakasngi kira syakhot hagi jaka khawai khamtam hagani ka portlang yagani ka kinhon rawai bat tem kasurna nong kendong lasdang ban seng nero usnem arhajar halinshing Henry hagiti ki por kampat pau perthei namar baduna ha ka yo ka kot Henry daga jing treshitom lala ban pun sung tenan yiki pat ba habayo panyakran baru ba raison nongrum ubabat kumu presiden jong kani ka kinhon tem uliathu bahag baningkong kidkhot kidon khat saungut Henry la thung biang saya kinong kit kam bat baro kala poisha ka arphongut uliathu banadu usnam arhajar ka jingya lenti hadu menta kalong ka jingsha khot na gijaka khawai ban tem bat ban ruai ha ka bakalalong man nakasngi khamtam ha kani ka ayom telang Kublai cuba ni pi baru aki baju kersan ya ke channel ke jungi unong sanhima maksud tenat berpentip supi bangi dan lang bat iba raison nong rom ibadai we nong seng ya we kan hun ruai ke banang chupau menta ke ba apa no mensuah hari bakang kampau hyusuk hadin belami tu ke jing ruai kending ke kerten kumno Nasur kasur na nong gendong kasur no kendong isnat ban usngau ba kasur no kendong kan puasa shalong kan puasa kalen giri rumah ba raison pi tu le mengi nadu mun pisang menseng ini kan hun ke jengpi hag jisang ila seng di kun huna do snem arajar tang ba hag tu snem kam bat long popular ko makalong menta di kalong slow ha kor kom yait lenti na marba pila tepi ki nong kendong baduna ka jingyo ka jingkot duna ka jingstat ka jingsampang ti ka simpor bhayangi rei ngai ngo yo blai pade bagata ka jing persat mensem ka shuan bet hangi ka takalong bet ke ke bangi sedang ngidei ban don bet ka jingkot syaka clear jong kanam ti ngilai ne bet kumta ter ti kumbakalong mentangi lalong kumni kumbakalong kumbakalong ko ki khot ke bapi dan adu menta ki artis ni ki don kumbakhat saungon henrei baro kinong kit ka bakanto bat kinong kit kam ni don ki arphong de nomar ni don kam ki de ki substitute ro nomar ba kumbakalong mentale ki ka jing khot ka jing sha khot hakleng saudong jong jala ka jongi kela chenlong man ka teo ngi ai ngo yo blei ba leng ba ka jing isnei ka chung ngi la banong nim poi bar khat ba ki breu ki ni thu ya ngi kinong kondong ki bom yaring kap lari nujor bat kene ka juk ke bangim hanrei de ka jing ai ke jong blai kala penlong ki banang bastat mentakin pai khamat sengi bat ni sungu ru ye ka jing khot ke jong ki bat de dang ba ka jing khot jong ki ka penlong ni kum de bangilong kani ke jing tem fitem da ga kum ki ai ti khot ka jing tem ti tem be ka mandolin ka violin nang tam ka gitar nang ta ka duitara nang ta pade mentangi la sim ru ngene ka jing put sla ban put dekat sela. Tinggi setenat bang layo ban dek perform cisen apa Martin Luther Christian University dak ban put ikat sela. Ni layo oleh cisen bat lasya khot biang hadu bau tahu put sela la kalalong mau no hikai nak bentak student. Ti kane ka sap kadai ka ba piyo pateng nang no. Kene ngi la banong gede jing ai ba kodor ke jong blai. Non ba ai menur ka ba ni supek nuksan ai ki orang ba ke jungi haka sinong ka bagi don kamtam ke sinong lensing ni la banong ka badai ka wei ni ke sinong ka ba tebe ching shay ka chi dai bat ka tem ka pun ka balong ni la banong badai ka sus ba chong ka tem ka pun ti ngi i na du ki ipa jungi dai wei ba sultanat ma bantem na tai men jungi ru iba da ka babron bela klat no i dai wei nong ai ching kai ngi ki para kumnu bantem ban put ti ngi songo u blei ma benta ba ni lai mi na ka kalong yeng bat u blei la seiru ye wei nong wai na ka yeng ke jungi hi i tai dai ba wai ba Itu Norway mah. Hai dari Norway. Cik mana Norway mah. Pat itu pat mana hikai ban Norway ban. Ketua dia kecing hikai ban jerong. Don beri baila ban hikai dia kecing ai kecing play. Kum kini ki ngi episode kot teng don ka bayat tho don program kerpang. Kum ki Norway PI ha tu ha program. Ni apa ye kecing sultanat ki try. Pila dia tho ki kun kestan ki ai ka bangi sai Norway kalong ka gospel. Ti kedon ki hateng-hateng don pada na kaleng ki trying ki sultanat bangin Norway nam tak im na salang. Wat kalop song ru ka badai badon jingmon ni hab ban roi kata namar ka chi tho song kurimi ni su tho ba chi tho surim dai namar badon ka chingi ti habadon ka chingi ni hab ban roi ru nam ta ka chingi ka ban long ka ban nang ai min sem shu ki kumnu ban e ni sunat ya ta ka kubur ke jongpi te kane ke jing ka kane kan hun ko sang ban pau ya to jing roi kending hoi ki subatalem kindiat kuno pipo ban roi lang ba jisi leng do
พี่ก็บันทึกกงงิมปฏิทุเอจีซีลังดอโรงิมปฏิทุมันดูมันดูโรเรย์มาอีเราฟุนกอลิงีอดีตมาเราฟุนกอลคันพันปนียงากุโมนนอยลัมyang long ne ba pin don no ban ngi ban yu collapse no bat kini ke jirwai ke jong ngi tingi ong iki ban galin jong to kopor ngampat ye kendu yo para jong ba wai ba han re ngala sunang disaj hi kata kopor ngalong ba ngi long bala koloi tambah ke jirwai ke long badon ke ben don cingmut kam dei menong ban roi ke ban kta mat yong ye ke imlang salang ban kta ye ka cinglong simet ki khun samla po kori ke jong ngi han re la dai ke badon cingmut ke ban yate na ke ben ta ka long breu man breu kum ki samla we are ready te kemakai te nak kata kadau ila pha ingi ken da kasur yong pek ke de geni ke cirwa heden mala pha kasur nya sutu badai ke badon cimut ke ba ong para baduk ngin ya syong sup te kala sutunat hai te ketu ka jirwai kibun kibreu ka jirwai klak kiu ha klak poi la jin dap armelian te haba pilek tu gini program ya tho ne ke ki pen bagi kuat nama pinrwai tu ke jirwai man bangilet ke jirwai hadin mai ada berwai gospel song kibreu bisa request be jonong ruai ba wai ba ruai se tu ke jirwai kending ngam menin na chua nyawan malali ro ngiso kala hit ha tu jara kending idan ma sunram ro bat man ki sidong bengin lek haw ni benai januari hadu mentang la chan poi khan nyo khat pra seling iwan te baro ki breu ki kwa abi tu jara kending hadim gela de ban roi jara gospel kemun man kesni du ba mi tu jirai pi la jirai man kesni baik nak no kalong bai arsen license tio kata telung nginum mis chu te dan ke ba hapo sibnai ngila banong la ka baduna hapo sibnai kalong sipausin Henry maksimum ni po sibnai kalong arpausin khat prasin khat sansin mentau panan januari hadu mentai ngila poi kumba khat license te ngidang sapendep saka dangbon saka arfuwei arfulai arfusan mentau panai hadu penakut kena ayam telang ngamut tu ba pi labun kam ha hadu menakut ayam telang ngasrai gen poi kumba lai pau sau pau kami kalong sisa ke bekalat ai kam jam na kumno kadai ko wein kilat ai kam jam haga chu pon ngasu dei ban pasyat ye ni kamasi cheki khon samla jong ka jaj ban riu jungi ki badon ye ka sap ka jong pi alise pen i ye ka sap ka jong pi shashi tom yai minot ino ka ji pelut kai gitu ke jingele kai mobile henry sim ye ni ka sap ka ba pidan bat kata ka sap ba pidan kan kentiu ya ka long breu wan breu jong pi hoj ke jing yo ka barit henry ke mau ba jing yo da batri tom kan kentiu ye ka long breu wan breu te pi pat pi ong ba pide nong pide presiden hoj te pi pinang man roi ne bentem ke bat nganang bentem ngatem mandolin nganang ka violin nganang sakam danang bahana marba ublei la ai nga kata ka sap ban long noyalam naman kala chulong noyalam ke imlang salang ha ka kam sinong ka kam right kam kwat ki kam niam nang ta ngila banong war ka politics lu ngadon benta kum unong yalam ti kata ka ai ka banga yo nang ta kadai ka jingker khu ba kum lu bangin la ban yalam sakoi patro ka sinong len sing habiat ne hayal singa sinong habiat na jongsha maupun nasmit jongsha maupun ro lensing setenat yakta people perkat baka kan hun jong rai jong pi bakan pau kumne pi jumudor ha ka baning kong impoi perkan rei ka basdang ke ba kan itu ipi kalong ba shwa bingi lai gunu dungi phai so blai ka jing dwai bat ni pan no blai ablai ni long ki bom bidor setiap ni jor bat kini ki aka henrei tin nanti mami ni te ta ka jing dwai jungi ka kalong mentau blai la jubab kala long bangi la anang kiu menta ngam nut banong ngam la banong bak kiu na ka jing la jungi henrei namar ka jipan la ka jong ban jirong sesaat itu kubur ke jong pi bakan ne kan hun jong pi kristen ngkong katong kalong kumno katong ke jong ngkong kalong bet ban sekriu blai he jing mani ha ka ji sengelam ha ka new year ka christmas namar ka chaka jungi babon hi legi kristan tingila seng ka takorkom kumno ban pen sobhai ki khon samla lang bakar wai ka seo daka jingtem la jong hi klem da don kam na shui pat namar ngim ye kor bor ban thet shui pat ti dak bale kumta kala nang kentiu yangi bat ngisau tanat kelong bahdin baladon bakhot yangi ban tem se silong ki breu kala sai kala ring video yangi kan mau ki ni ki khat snem men shwa hadi mengyo wan tem gue ni ki kencaka hamau lai tengah kelakelet ka dong ayu dia ka to por ki breu kala sedang mini share kan ni ka kom tem ga jungi bat nang ta kin kala spread keleng karena jing tem ki tentang tanjung pi ni kibun ki ba kibun ci ka tanjung ni ru kibun nak ka tanjung ni ka tan ma kon rau jungi ka dei ka baru spa bah ka tem ka por ti ko karena ka kan hun ke jong pi mentah pi ong kala ya kan nusnam ladu arajar kala ya ap ko lais nem tentang sendang sudan ne kan thero ngi kan doni kan kidan ke thai bang isim kan thai kalong bang gidon kapaden kami ki kemba sat pliang mar sat pliang ngi la tre ni ki kumno ban sat pliang namar kumba kalong menta to sat pliang ro de gasap ka jungki nang tangi bo yikiru ngi pendrung khot yikiru kumba kin long kinong sumari karyam ka bet nang ta habadan ki kan thai kemud ngi kam laj na ki aka ke jingkren kumne kumtai nang ta kumno kin nang ban kam le kho je la diru mar kan thai kam yo i ka jing don kam le kho kene kan hun jp ka de kan hun nong rap
barok gede ginong rep dan weiru Dah baru aku melihat pilih jerap nang lejerap nang puteng lejerap. barok gede ginong belah ti gini kumalau mene ki kon samla jong kari kini gede ya ginong rep kini kanun kasun nong kondong ke chungi barok gede ginong belah leng ba ka jing sya khot chungi ha kani ka kam kalong kum kalat ban ai kam ki ken Lalu rasa selong kila khot nta kinang pi ki jala kiri ba pila yo cuy Thailand. kiri ki bangela yo ban wan ngela yo ban wan Bangladesh Bangladesh. ni so si no house nem arja of war kadon ka ofar ba Germany Henry ngi klem la ban lek namar kadon ka jing postpone jungki program tigi sungu pat ki fareng ki ki breu ki badan buram haddu kata-kata house nem arja of like ki wan hi na Germany ki wan na France Tinang ta ki wan ki wan penkup buram ingi ni don han po Asian conference ne lai fra ki la penkup buram ingi ki ong ba ki oinga ki la krenya sal don main ki ai dau gumta Henry ngim su kwa ban shu update nang ting ki kwa ban pej no ip namar ngi la in bai ip sen phim la ban wan namar ki kam dei ka bakala ka jong pi kan dei namar liang jongi ti nak ta ka dau kum ka buram breu sen ban khot ngi hab ban pej wan chingo ti ki la ai ru ngi ki ching ai ka ta ka dei ka jing penkup buram ni so comment ka dei Setenat. Ti lemangi sutu ba pi pi bun kamplar nong bat ke bun pat ki bakot. Ti ngi merse bun sim tabi pi hang ne ka jaka ka ba wala bun ki breu ha ti ngi skam ba ngi kit bok. Ya kene ka kan hun jong pi kasur nanong kendong nong kendong. Ba kadang beteng mo. Kemudian benjak no Ha, ha. ber kinang ku ba pi ong mene ban ai buram yu. kan kanang kiu namar bantang gitu ni ka training ru gi na Hasno. hasno jong ki hagin sya kani ka kanun tam ngila chit ki brio saudong ne ka thang ge jongi bat haman gitu gi sinong ni bo ya ki ban ai ji kai lem ne kam ta ki khna te kumba kalong menta halen sing hi do ni kani ka jingi kai ki khna ba puli khna nong rep ki ba khat pas nem sipo ki wana ka training te ngi khimilen ti ba kan snang kharoi nang mi na ka por sikapor Dia barisan norum kublish bun ya kapor ke jong pi ngila yo ban plut por beli yo batai. Ya kene ka kan hun ke jong pi. Ingit skam bang inas ne kendo. Hoi. Kat ba pidang ya kisngi por ya kene ka kan hun ke jong pi. Ya kublish bun kulai piro barisan ya kapor ke jong pi. nang pen preng ni khobor ka jongi nang ta ka sun nong kadong bang ki brio ge nang khot ka nang khot yangi kanang bangin nang la man ki kublai sibun ai ka jing yai khot jong pi ki pa ba ki pa ta la ka jongi Lembaga ne kubor pila ban khot chu i barisan. Dia pila ban kontak la dadon kan ke jing khawai ne jing thok ne kan program bro. Kasur no kendong kan pen setenat kinopit kai. okey ta kublai sibun kublai piro Ta.